Ka Lempung yelek kai kenjat bol bala peniat da ka school managing committee kumshi benta ban penmi fan na ka benta ka wei na ki school ka te ka than ya ka bala tip ka jata government LP school ka badan ha ka shnong jata Haribhoi district. Benda ka sengi jong ka hendreu trik urampang arajar arpusau kani ka Lempung kala poino sya ka wat jong ka semi final ya ka bala penlong ya kani ka Lempung hamadan shnong jata Haribhoi district. Ya kani ka Lempung lasdang nadu ka sautrik unok pra arajar arpulai bat lala ban sakhi bagi laipu ar teliki kenhun ya lekai kilawan bani shimbenta ha kani ka tournament bat kilado ha kani ka tournament kinyo ban rai ka song pisa ka behnyo po hajar tingka bat laipo hajar tingka ki bawan baar haringkat ki trophy. Hagaba menta ka sengi ka jingya lekai kalalong ha pedeng ka jingya kun jong ka GMS FC persya ya ka combine JR. Ha kani ka sengi lawan bandan ringkat da uba Adelbert Nongrum ubade u General Secretary jong ka seng Nyotrap National Youth Front Northern Region kumukongsan ha ka jingya don lang jong uba Albinus Lamurong uban sa Aireng naka benta ka election MDC Banwan naka Sumer Constituency East Jainta Hills District lembat kinongkit kam jong ka school managing committee ki patba ketika than nalor kiwi-kiwi de. Haba ay jingkran nakaliang uba Adelbert Nongrum ulaong baga jingtmu jong ka school ban penlong ya kani ka Lempung kalong kumshi benta ban penmi eka fun na benta ka school kenang baga te ka school kan yo ban se ya shibun ngot ki kena school ki bastad ki batray shitam bat ki badan sap haki jingya lekai sports. Ka jingya lekai jong kirang baro arteli ki kinhun kalalong kabayak khat bha bat ha ka kalamit lala ban sakhi da ka jing tibet jong kirang ya lekai ka kinhun combine JR kalayo ban tap lai gol la ar gol persya ka kinhun GMS FC. Football and way is go ban I could play ka school ka managing community ka bala ban pelong ka football tournament ke community ba nakajing sedang ka jopi ba football bidangla ban le kiwi program ki ba dangla ban punyo phone lane ban pun mi pisah ka school ka jopi
kumjuro bapindang la ban penmi subun ki kena school om tang ki sport handrai hagajing kaptam hagajing pule te mikmil tiro ya kini ki arli kitem ba kinile kai ba ganam kan bun kensho inong kran ba lakran sekhamar ila kran khambon ila kran khambnya tingidan kamsho banda bun kiten tengah sho ai kublai fi kitem bro arli benile kai dak tengah mesim ka sport spirit kembali om inong kran ide bandan kita ka mesim ke jingesha ide bandan kita ka jing yamap iwai hagajing ile kai budan bajab dan beran Henry ngihapan syam kawai ladangi job ru ngihapan priang baladangi ram ru ngihapan priang kata ngam ko aban yelai khndiat agbai de ba ka e gani ga program pelong jong ka shnong hang ni ngala kali ba kip ngai ka program ka kumno khnang bagan yok kran chicken din arkantin iong bangin ris ka phone nak benda ka school ya kani ngim lalait na gawai ka shnong cha gawai ka shnong ye kendu ha ka consensus ka be kun MDC mangaro ngalit nagawai ka shnong siya gawai ka shnong nga plifit menne mentagas ngi ngadon light league program hangti po konsensi bagi kun MDC mga hendai ngadas ngau i bakit ngam ngan i kini light league ki dei bahing la chong ngan lai shaying bakit kata ka dei ka pengasu i bakit nga i light league fit ki badan kum kini ban permit phone ya ka school ka club ya ka shnong kum ta ter mo te ngan mention bai ka e ka ba ka balai kashnong ka hapmat yakum kani ka program na gawai ka por siya gawai ka por nga tharai lada ka gomen ka penbiang ya ki jing don kam jongi ibakit ki member jong kashnong kim don kam ban thakli ban pelong ke fit ban pelong ki program ba per namar haba pelong program kamut ba haba pelong kadi jing yonong sudah don ka por ba du dong ru don ka por ka pelong ki pelong program ba ban yonong ban ICU tulop ya kita ne don ka por ba hap kelaru nama ngaso tu ngalong kum presiden jangka klub nyau teli snem ngaso tu bah ka ka jingi kenduk jing ngalong presiden jangka WDP nyau prateli snem ngaso tu bah ka jing jingi kenduk jing na gawe ka por sya gawe ka por udak jing keli ka ba ngasai pu na gawe ka por sya por ba balai ki jia gini ngan ong be de namar ba ka komen kampala ban sarwai singi lada kala ban ai ke jing syikri ke papakan le ayu ban pelong program kamdei ke basuk ban du tiak du dam ginong ilam ban lut ke ski ke por ginong ilam shnong nga kentu ga nga apel syaka sorkar nga ye ngane nga nam kren nga ong kublai shibun ka shnong kala shim ka i ga don ka jing khia ya ki lawe ki khon ki kiti ban bu ya ki school kamdei ke basuk ban bu school ndai unong hikai bat ki school ke ba chispa tam ki kena ban hikai arngut kam dei besuk de namar kata ngabuk apel sya ke sarkar ba ko ki sarkar ki no yelam ke ba khmat hakli jangi bu ya ka education ke ba khmat du ba pin tengkai ka pla tengka na ke banta jangki khenang ba kalawai jong ka state jangi kan ki usyakman lada ki nong hikai kim dabam kim la ban hikai hun kum no kin ajing stan arngut ki nong hikai ban hikai ya ki chispa tam ki kena kam dei besuk bakin ai ki jing start ke bapaka kam dei ke basuk yangi kinong kendong bagi lejbu ki school syak ban lejbu school ki kun sya sning sya nong pok kum ta ter ki shnong ki balak kam don ki school ke babiang kam dei ke basuk ada nga apel sya sarkar ba sngoba pe iya ka education ke hakata garkom nang bakalawai jongi kan kiu na kan kiu lada ki kun jongi kimdon ke jinang jing start kumno minong kwa kiu kalawai kaba ka jingnang jing start mentang ye shoot jabeng bat kita ki riutam ki rithor jate de ka jingnang jing start kamde shoot ka white ka sdil ni kamde shoot ka ta ka mokhiu kadai bangindon ka jabeng ka bastan mentangin ong ba udkhar wan ban kini kam ni hapo ka rikasi jentia balik uyo ba kini kam de namar ki kun jangi kimnang teknikal kimdon babiang kumno udkhar uyo banwan kibubun ki office sarkar ke Shillong wan bantrai du karpin be kumno lada be kan fil ka kam nomor bali bagi khun jungi kisa haju kimkot ke kerdan bantrai gitu ka kam na kata nga ong hang ni syubu ke jing kerpat na liang ka sarkar ngawan hang ni ngan ong be ka sarkar pej ka school pej ikinong hikai ai ye ka school hang ni ka babiang ai kinong hikai penbiang ka jing siwi kinong hikai hang ni lada ki khun jungi ki start nang ni
udhar ngi la khang lepalut yu kajing khang pun wan buhai snong banwai kamai spa ni po ri khasi jan tia jongi dengan nam ka usirman ulong lepa banwai ka por ka yang asibun dengan ong kublai sibun kajing yalam jong pi ban nagani ka program ka pi pelong ban siwi ta itulop inong hikai ngasngau sibun kajing trestom jibi ki jing pet jingai jong pi kuminang langsong kum kinong yakit kam jong ka committee kublai sibun ai pinang kiu irat naga wi ka porche wi make ka bakani ka justang ka jong pi kandei umau jam lani umau put umau bena ban pen i ka jing stang jing baikit ban pelong ni buram kan semi ka bakham kraw naga ni ka program ka pi pin pelong kan semi ki khun ki klur kari naga ni ka school ka pin permi nang ni kublai sibun kublai si jangu ki player ka besim benta baro ar ngaong mane nganam krensu ngit ba pinilek kai pha ka mensim ka bai i pindon ke sport spirit haga mensim kajing lek kai kadon kajing ya bo kajing ni hafar hafring badan re kajing map ka dei bandon kublai sibun kajing simbenta tu lek kai pha ngangai ublai un kurku bat ngak kit bok ke bang ru ya gani ka managing committee jong ka school bahkan yo nong pha ban pendap ijing dokam jong ka school hibro